To hagini ga por nga wan biang manai ku play fi baro ki ba snap yagini ga jingkran na gini ga por. Ai ku play fi ba pelat por ki ba dan ka jing angnot pi dan ga jing trang ga jing sliang man snap ye ga tien ga jong play. Dan na play jong fi la si ga dai sin ga meningkong fi pet. Nga kwa agini ga por bangan kerpat fi ba pin snap ha pelat jingmat namar nga kwa ngan kren ye ga jingkran nang ni. Kibala banyarap ipi, kibala banay men sim ipi, pila banya chkhmat. Hagani ga perthei ga badana prang ga jing ga babon. Shikintin nga kwa banganong ipi hagani ga par. Ngi GI duay na mtagi subscriber, ngi GI duay na gabanta baro ki viewers ki bapet bat nga danget ba. Ngini ay duay na mtagi jong fi bat nginget pidana pa ga jing duay jong ka Grace Worship Center malaga par. But let's sing am juong iganin remita singa shukwa bangan pengen mau fi bala fi pet yigini gi channel gi jingi but fi sngot nat yigi jingkran fi sngot ho pi yo jinger khu khnang ma pin suk nga kwa ba pin le gini ga way subscribe apa to ga channel gi jingi namar kan pin suk ipi ba pin la ban yo yigi jingkran jingi gi bangi pelat na ga por shi ga por to blain gur khu fi ku blain shiboni ga ege ba fi persangi ka ban kongo ikatien ka jong play bat kumjoro ban ya trailang bat ngi de ka ba dona preng jong pipi duai na ka banta jingi mana ka por dona preng jong pipi krishan de ki jing airu dan shibon ki briu ki ba yang na ka banta ban support ika kam ka jong play to play un kur khui fi shibon ban menta ki skinga dan ban ai ya ka wei ka jingkren ka ba nganut ban ong kani ka jingkren ka dei kabang nga perkhat aga jingmut baraga donut jonga ban nga persangi ga ban duwai ro ban pin kre namanga yo I ya ka ni ga perthei kabang im mangi menta kala de ga perthei ka ba kala de ga perthei ka ba nang dum kala de ga perthei ka ba nang poi shigi jingjin jar shigi jing bat kanang tan kanang hiar kanang poi shigi jaka ka ba kim khat ya ga jing im jong brio tanga kwa mga nong ifi wala isngol ngo na mangi imagi bakum kini gisngi esi naga jing shem jonga nga shemba dan shibon ki breo kini gisngi ki bupli ki dana prenga jing fiyo ki lami ki jing ki bahajar jat ki dan ki badan ki prenga jing jonga kam ka jam ki badan jing ka shong kha shong man ki badan ki jing ka tray ka kta ka jong ki kamay ka ji kidan jing ru aga jing day bat ka larangan syong bait nang ni ki babon ki bai kendo ki jing pang ki jing sitom ki babon jat kadan ki jing apne ki jing pat de pra ki jing bam su thau ki jing em bal ki jing bam suk ki jing em ki jong brio na ka ta daw nga pen kre ni ki khubar ni ki par bangan ai ni ki jing kren ka banya rap ye pi ba lada fi plet jing mot pi skap ni ki bang kren kan pen pai pi shi kitien ke jong play bat kan pen shai fi pin le kum no ngi ki sngi ki ba khat do ki sngi ki bangi im ki badana pren ki jing le ki babon nga ai kertang ngi ki jing kren jong a ngi ki par mano bam ye kendo jing u mano dan tarai ki bam je kendo jing kataga lagi jingkeli ke bangadan nang ni bangan keren shepi agini ke por. Nama teng nang ye kendo ige jing ige jingem. Alaga jong jingem alaga jong yeng. Ni syait snow bet batang mangi ye kendo jing tang ma pi ba kendo jing Bat pim kan mau setia bagi brio baro ki ba im magini sngi. Kidan lagi jong jing ige jingem jongki. Tagadang ai kerteng ni ke jing keren jonga agini ke por. Mano bam ju ye kendo jing aga jing mdan weru pin pulina ga bible pin lapba mdan weru brio nadu basdang do bakut ga bible mdan gi brio gi bayat bet na basuk baro ki ye kendo lagi jong jing ladangan shipin gin mau fikat bangakin mau nang ni lebih pet you noah uye kendo ige jing babu tau ige ying ling dan matres ngap yo kam dai ige sup yo abu kren bagi brigim trep liang lebih pet ba yo Abraham
Brio jong ke jingai. Refiu igi jingai bu yasham upai shiganam sni wap yar she Egypt. Pipet yu khun wa Abraham bala khana ke yeng ke badan buram. O Isaac. Uniru upai shiganam sni bat upai ke jaka ke be. Ti igi pukri bat shabe na ke jaka. But we can do a problem of the island tiki jong. Pipet, pipet you Jacob. We can do jing air na laga jong yeng. We can do jing air na laga jong men. We can do jing air jing im jong de no brio, we can do jing air palat. La pipet a jing day but Joseph. Joseph ru de brio, we can do jing air. Pitip la dimrao you ush Egypt. Boy she jail. Come there you suck you can jing im jong Joseph. Brio be eat you play. How you can do it in banana jing air. Let me pet naga Bible ngashu ya lenter lenti yang ni par. Khnang ban kloy na mga niyo ban kren sipi. Ngan pin ifi brio jong play. Pet you Moses. Hado kan nobo uya do kan do jing air ga jing im jong do dang kha. Hado bo play na khat you ubo ni play ki khon Israel. Uya kan do jing air baru Pharaoh. Uya kan do jing air ki khon Israel kala do bo play claim you ale cheri kanan. Tang naga daw bo you can do problem baga jait ben Israel. Pipet pipet you Joshua udan ki Jordan udan ki Jericho haga jing em ki ba we can do you jing Sharem maga sinong ai kat iki jain. The pipet ya ki brio jong playing and ongi fi la da pin pipet nang ni le se la dangan pin mau fi pikin mau ya Elijah. We can do jing air but jait ben Israel baru Ahab but Jezebel pet diladi shiklau do I boni up no. What do Elisha you can do jing air shibon gitu ki por haga jing day but im Syria Ben Hadad kita nginong shon gibuan yang iu. Mapin pet naga Bible ndan way to brio jong play shin rang ni kan take ki balat nagi jing air. Ngapin I Peter tera kan ni por pin tip naga Bible. Pipet haga tin ke jong play la pipet haga jing day but kan Naomi ke kan do i kan nam sneo ke meet la ka jong ka snong. Kayap lut baro iba it beton ke jongka sa riu kan tay marway kam de ke besuk ke jing im jongka pipe je gas ta ke de bala yap kemi ke panu dang ret ke kan du jing e o Mordecai wi kan du jing e ha ke ku por ke ying sim ke jong Shushan ha ke bo hap an yang nam ta ke jat ber Israel baro ke bri ke kan du jing e la kan chipingin ma fi ke por de we brio be kan du jing e tam ke jing im utaw de sim David. We can do jing air jing him. But let's sing on sa paisyo no brio nang ekran. Kaya ka po no brio ang akwangan sa puli pinaga Bible. Aga jing day baga jing air jing him. Fida pipet yaga niga ktiin ka jong play piyo I. Bao Jeremiah, u Isaiah, ki prophet, u Ezekiel. Baro ki prophet, baro ki Hosea, ki Daniel, ki baro ki Nahum, ki Obadiah, baro ki Habakkuk, ki kendo ki jing ki bashir ki jing em. Kadan ka parbo Jeremiah, u kendo jing baga jait ben Israel. Baru ang trying ngalakut jing mat mga nom krenshu sipang ka kerteng ka jam na mga shaiben baro shisngi. Penmalu ni priwang kadan ka pameding ka donut jonga ka ktien jong play. Kaplu kum geding nga donut bat ngamla set nga hapan kran. Bipeja ka Bible mano ba mi kan do jing U Jesus Christ. Try jong aba jong fi. U kan do jing na do budang kha. Hadu bunda yaps na na geding fna. Ya apostle Petrus barok ya apostle. Ki kan do i jing pen stamben. Ki apostle Apostle Paul ki jing pen stamben barok yap kum ki mata. Ladangan syukran baik nang ni wat uyanis usunran jo Jesus Christ u bakhlem yap kum ki wepan re u yakenu ki jing ki bashir khai ki bangam pingim la ban perkhat nagata ka daw habang kran ni ka Bible bang peni fi na tin ki jong play compare ladaki brio ki kran bapiniya ba ka basuk bapiniyo bet ki ta ka prosperity ni ka jing shu roy bet shu kia bet shu boy bet shu basuk compare la ka dan ngam kran ben ni ka tan rei ha ka jing pule Bible jonga nga khlemyo I babaro brio ki ya bet angta
Ada yang kita daw nga kwangan yarap yu pimina ga skila na piyo igi priyo jong play kat ne. Ki bangala puli ga list kat bangala. Baro ini ki priyo ki kendo lalagi jong ki problem ga jingem. Ban ngan puli fina ga ktin ga jong play yo David. U David udah priyo u ba ye kendo jing kambo na ga jingem. Ye kendo jing na do budang kena. U ye kendo jing bat kayeng. Fi ke problem ke bami na shabar kam da day ke jing Hari ke problem ke bami na laga jong ke yeng ke day ke jing ke bashir kai. U David le ke do jing na do dang ret shagan tait na la yeng. Mondo pai ban yele Goliath day ke mela jong ke bersha. Ndaw la dep job u Goliath u ye ke do jing ber sim Saul. Pet day ke bon snam shaklau. Ye ke do jing ba laga jong ke yeng adin ba la long sim u khon la jong u yang Absalom yang persyak ki khon jong ugi dana ke jingklumar ban nga khwanga nong fi uniu priu de be kedo jing ke jing em nadu budang ret adu bunda let nang ne ke pertai ana pi pulina ke bible uniu priu ong kum ne ngan pulina ke tin ke jong trai singap ngan pulina ke kitab sam gul nang ke balai saw ngan pulina ke khat ke ba kat kendai uang ini ke tin ki jing jar jong bahak Kilang Shibon. Boleh kelat kita. Ki jingjen jar jong bahak kilang Shibon. Tang kawai ke bang singaw tenat ke day ke buang. Henry utrai upelat ya u naki bara. Mano bakran ni ke ketien David. Habau syabe na ke yeng sim Saul. Bapak jing ke be uba uyala yat kelang let rong yeng jong ki brio. Ban ri ila dino Saul hap an le ila dino ki wipe ki dur ki bam ito. Ban pen wit ban disguise ban tap ila di. Ban nu brio hap an chupat na ko jaka uang ini ke ketien. Hagan ke sam ke balai saw. Na ke khat ke bakhat kendai. Uang ini ke ketien ki jing jen jar jong bahak kilang Shibon. Ban kawai ke bau buang ni kalong Henry utrai upelat ye u nakibaro. Nagadaga daw nga kwang anay jingi kai fi mina gisngi ba pinsngaw to. Kanirap ye fi gani gijingkran. Bala na pi ye kindu jing ga jingem. Kabaning kong nga kwa ba pinyo ibi ki brio jong play baro ye kindu jing Pinyo i baro i ba shakri yo play ye kindu lalagi jong jing Harengan da pen i pipat mentay gisngi. Bangi numang bangi ye kendo jing tena mar baki priyo jong play barok ye kendo jing tangarong ngare ban ye kendo jing rai ngap ngana pen fina ke ktien ke jong play ye ki chat jing ki bangi ye kendo ngai kertangi kene manu to ba me kendo jing henry ki dan pat ki chat jing ki banga kwa fin de shai kadan ke jing Lesingan jer arlai teli ke jing Kadan ke jing kabawan naki bor ke jong setan. Kadan ke jing ki bawan le naki bor jong ke jing do mangani ke pertai. Ibele ke jing jofi ibele ke yeng sem ke jofi. Ya kwa pin tip bawat u Jisu ang ke gospel ke jong Yohanes. Kalau nang ke bakhat riu ke khat ke belai pulai. Wang haga pertai pinyo ega jingjen jar. Henry itu lang slur. Ngangala dep job ega pertai. Kaiga bang khwangan ang ifiga ni por gaday. Bapin singaw to bagi jing kidan na gani pertai. Tang magidan ki jing kibangan ang ifiga baningkong ke jing gaday ga bawan na setan ni bol jingdom. Namadan ki brio ki bangayo ibagini yo jing ki shuang bai de blay ba ai katagalaban pen pai fi pen ban chega jaka ka bama dan le bam singo tro bai ki kitab jong job biong de blay ba ai ki jing pango job de blay ba ai bo shimi ki khon de blay ba shimi ki yeng bo kinino ngani tu pi de pule ba ai kitab jong job mano ba ai ki jing De setan uba let kelangi ke ban penjat yu job. De setan uba bread au uri ke jing pangi besir kai. Ke jing ka one day nagi board jing dumru.
Nama kata daw nga kuangan na hikay fiba. Lada fiya kendu jing Hoat nga tip ki brio jong play barog ya kendu jing Tang mapinhap man ithu pat. Ka jing kabangaya kendu mga. Lani mapi yang ni kapor. Kadai ka bawan nang no. Lada kawan na ki bor jing dum. Lada kawan na ki bor jong ka jing le. Pi day ban sngang thokum lo ban le. Suai nuk sang ni. Kat ka ba pile kam lang. Kat ka ba pitmu ka pulam. Pitray ka kam ka jam ka dulut. Jaga ike ka ba snew ka jing im jang pi. Sipang jaga to, sipang jaga to, sipang jaga to. Depet bahaba kata ka jing kam day ka ba wan now play. Kata ka laban wan nagi minsim ksoit nagi bor jing dum. Bagan kita ka jing im jang pi piapan tip. Bala na kata ka jing wali ong kita ka jing kita bu play tunjo Kidan ka jing ki bawan nagi bor jing dum mapiap ban nuot ban yang. Banyale persyaban be iki ka kerteng ka dong Jesus Christ. Lada pilamat yo Jesus Christ. Sengaw sunay ki brio ki bamdan ni ki jing penim. Sengaw sunay ki brio ki bedana preng ka jaka ka be Nda haba ki klempat dan yo Jesus ka jing Nda ba kimpat ay tilot ba kimpat priang yu Jesus Christ kimpat tip shisha ya kata ka jing penim ka bakraw ka ba blay la ay ka jing im junkie na malada ka wan ka jing im junkie brio la pimdan yu try ka donut junkie finom la ba nyele persya ka jing ka bawan na ka jing dum na kata ka daw shwai ka banganya chikmat nga kwangan ong ipi ka ni ka par la da pim shakri play ru ka jing kan wan Lada pisakri play ru kecing kawan. Tang kecing fair kalong. Lada kecing kawan apa pila dan yo Jesus Christ. Udebe ruang meneng ala puli pi kitab Sam kul nang balai pusau. Khat ka bakhat kendai. Ka bawang ini giktian. Ka jing jar jong bahok. Uai bahok. Singap ngan penifi uai bahok. Ka Bible kam dan wedu bahok barok ila laptop barok ila du lena ke puram jong play Rikum no ngin kelalong ki bahok kam dai shu de jingla le hok jengi andre de ke jingyap jong Jesus Christ ude ka hok jong play ula yap ke ding fna ula ai ke hok jong ushingi but habangi pai show play de donot barok ngi kelaga bamut ni priang ke hok jong play de jingat but ngiyo ke hok jong play But about play patching ibing idan ka hok ko jong Jesus Christ. Haba pedeng ke jing jara pedeng ke jing Utrai un pelat yo bahok na kita barok ke jing Takadaw kabang kwang anong fiang ni ka por ke dai. Pidon kamban pai show Jesus Christ. Jing ti ka wan kan wan bet nang no kaliang kan wan. Ara ka jing kabang keren ke dai. Pidon na me ka bar pa jong fi pila ban job ini ka jing but u Jesus Christ ulam u ka jubab ya ka jing jong aba jong fi ngapani fi ba ka jing ka dan na ki brio bar hanai ka dan ka jing ka bawan na ki bo jing dum fitip ka baar ka jing ka wan nang no ka jing ka wan singap ay nga Kajing kawan na kajing lehi. Kidan ki kam ki ba ki briu ki lehi. Dan ki briu ki ba ya syam jing kambon ki banga syam mga ki banga ya kendu mga bat ki briu ha kajing selok. Nga syam ba katu kat ni person. Na ki briu na nga keli kajing ka ba ki ya syam. Kadaihi na ka ba ki lehi. Lalangan kerana ke jingi day bagi khon ki kti balai ki khon ki kti ki pai shaka bam day kadao ba fidei ma fi ki kme ki papi klem ya lami ki galanti ki badai fila hikail pai ki galanti ki baklan da ki pai shi jrong nda ki la he ngamar banang ka sa pai ki par ki lang problem me pi ka day ba pi thau hi lalangan shukran nang ni jingi day ba bam ka di ka rukom im Bam kelumar, im kelumar, di kelumar, yat kelumar.
Nda ikan do ikan jing pang, nda ikan do ikan jing sitam ikan jing em. Pinang mano ba ay kata. Pin kena yo satan, pin kena yo play. Na kata daw ng kwa kanang fi kidan ki jing kibangi tao hi. Kidan ki jing kibangi tao hi. Kidan ki jing ja ki basngaw si kum ki accident. Kum ki jing yap jang ki brio kansan. Nya ega scooty, nya ega bike. Nya ega kali penher sa palat na speed limit. Nda jaga accident yap. Pinang mano ba shim? Finuot ba naong ba shim ublay? Na finuot ba naong ba soy talo shim? Fikidan ki bangilehi. Ngim pikir. Penher kelumar. Pipay ki kena menda. Penher. Kit nto adian ni kabrio. Kajing itiang ni ki papay na dian. Nray kim salia bat nda kajag kajing yap. Katang kayeng kasam. Do ay ki kami kepala ki khon ki kiti. Siduko. Supaya siya jaga ka ba long invalid. Mateng-teng nagajaga jing yong mau play tunjo. Siya nga nang ifiya nga par kidan ki jing iba pihapan na sngot ko kano ka jing ka bawan nang no. Nala ang ifiya dan bawan na iba jing dum. Karano bawan na ka jing le hero. Nang ibri ba tao hidala di. Bon pala ngan kran ni na mga myo par. Ngan pinifi bagidan ki jing iba kambo ni gidey ki bangi tao hi. Play kwa ingi bagindan ki jing start. Idan ki priyo ki bayo alat ban puli. Kimi ki kipagi penbor ki bagin puli. Aray kim tre ki jay to ki ya inda ki paya din ki myo ki biang ka kamay ki jing biang ka kam ka jam. Paya ki jing hap tre hap yat ki kam ka ba hap ikendo jing ka yat ka duk ka kerdo. Pinapek baha ka tu ka duk ka kerdo kam da day bagi duk ndray ka day bagi klem tre ban le baha ka por bo play ka khuy ki bat kaday ka jing le hi la ngano. Nagataga daw nga kren nang ni kumbaga day ban kren. Ngayon iya wairu kajing kadan ru ka ba play siya. Kadan ka ba play siya. Larbi pet aga jing day ka Joseph. Kidan ki linti ki ba uplay siya. Namaudan ka linti ka ba niyalam yun ubriyo. Kidan gilinti ki ba yo Shadrach, Meshach ba Abednego. Bagi haprong ka lawarding ki ba uplay siya. Kidan gilinti ki ba Daniel wa bandrung ka krem ki sing. Kidan gilinti ki jong play ki ba uplay rabo yo Jesus Christ bu na ban yat. Kidan ki ba ngaban mapingi haban experience ka jingem. Ki bangi haban yat ba uplay siya ay kataw yalam kita. Ki khon Israel uplay yalam na Egypt yalam ki kendo ki duria basaw. Ndai te yalam Moses yalam uplay. Bade kerdo itu rish up bade kerdo itu jing ter khong om bade kerdo itu ki mau itu jing tengan itu jing kata barok deh manu ba ai kata manu ba yalam kita udah play teng dan ki jing ki bangi kerdo lalu puli kitab Hagai hadian bagi khon Israel gelat na jing lang merau na Babylon ika temple ke jong trial apen pra Radin bagi warnang tu nak jinglang merau kila light load kila jonggeri. Lada ngambak lah ko makat real snam kila yo ika jing yaga freedom ika jing light load. And rega Bible kom dan wairu badan interest yaga ban snai ika yeng ka jong play. Lani ban syakri yo play. But piyo iyang tu kitab Hagai kila nang ka maningkong. Puli itu kila nang berakaway. Finyo ibo play wang no. Wang perkhat piyo lagi lenti. Pi bet shibon re pi yo atang kendiat. Pi bam shibon re pim kedang. Pi di re pim jasliang. Pi penkop ila di ban saai dem dan basaai. Pi trai shita man yo ega bainang. Pi yo ega bainang re pi tap aga plag aga pet leo. Ublay wang pi dalum shibon re pi long tang kendiat. Bar pi wan rai kata siyang nga persat shabar. Manu ba persat? They play ba persat shabar. Teng kani ka bangi tuai be ki borjing dum
teng pi klem na tip ye ke jing e kawan nang no pet yo pi bakla ba yo pi dumai pi be pi dumak sendan yo try jingi blay usha e ke jing e ang kwang anong fi ni par deling ba ke jing e ro bangi singaw tho ye ke jing e ka bo blay ai deling ba ke jing e ro bangi singaw tho kum no bangin ya aga jing sngarit but ban penret ade khmat so play tangawai nga sngotanat balaraga jing e kawan no try ki jing jen jar jo bahok ki long shibon andre ublay un pelat yo u nakibaro finde puri ke kitab sam gul nong balai pulai life ar kitab sam nong balai pu ar puli khal bishipo wang shibon ki jing sngal si kin lang yo babaman shibon ki jing sngal si kin lang yo babaman en rei tau ba shania outrai ki jing isen ai kan kerkut yo u baro saudo tagadaw nga yang nang ne ban kren shipi nga kwa bangan da pen shai fi ba pin sngal tu bagidan ki jing ki bawan ba teng pi hap ban da pet ba ban da identify ki la ni ke jing kawan na bod jing dum ne kawan ke ni ke jing de na bang lehi ne ke ni ke jing kawan de bo blesha la kawan na bod jing dum nga kwa bang anong fi de pinduai man le prasha ke bod jing dum man yang ke nong rim ke tien ke jong play bat pinyo ke jing gan ken ria anai la kawan na ke pilehi ka bang kwa anong fi ke ni ke por ke dei pan mam no try kla ka bomot IT laga jong ka jing im show try la da filang up aga drugs ga kiat ga jing bu ai la fi kwa bo blame polite fi chupan map no try na magidan ge bangi lehi man ga kwa nang fi ga ni ga par ka jing pan map ka jing tre ban pen bet khmat jong play ka ga jing la man sim ka ba priang huna khmat jong try kum gi briu gidan ge bangi kum lehi ki bon ba ke bangi le dala de bangi pa ga jing ni klemi kai bahai ki khon gikti ni bam klumar ni em klumar ni yat klumar mateng teng i twai bo blem jubab na mau blay kwa bangin pen bet bangin de lap bangi bakla bangin de admit bangi dana ga jaka ga bangi bakla lum gumta kamlong ma pinchi twai kat ka balap bat la ga jing ga de ga bo blay sha ga de ga bo blay prang ngi gum gksiar baru blay sha ga to ban ga kwa fin aingu yu blay baba pi kendo igi bakum ke tangan pen ifi kat tu ne naga ktien ke chong play kat bangadang yo por bala fi yo igi jing kawana ke jing em ke chong fi fitip kabaning kong ka banga kwa ngan pen ifi ke ni ke por ke dei la da fi kendo jing ke jing em la da fi dei ki bala shakri yo play la da fi da tip you try la pim pat tip you try nga kwa na fi pai show play men te singi mat igi jing pen em go mangala deb ong hanre kani ka banga kwa ngan pen im te singi ke dei ye pi ki ba tip ye ke jing shisha bala pi ye kendo ye ke jing ke jing em kum no pin le ke ke bi don kaman le ka wei ka bang kwa ngan pin i fi na ke tin ke jong play ke ne ke par singa ba ngan puli fi na ke tin ke jong try na mar ke ne ke don kam ba vin singa tho na mar teng la rang ye kendo jing la rang im tip ye ke ne ke jing shisha finyo i ngin pa ye ke jaka go baklumar kadang ke jing per pedeng ke jing bawan bagi bam ngai bagi jing per pedeng ke jing bawan pedeng gi bangai balai namar ngidan ke tin ke jong play pet ngan pen i fi ni ke par uji suang ye ke tu ju le nang bang pule mene gospel yohanes kul nang ba khat riu ke khat balai pulai uang ngalakren ye ke ni ki ru api ba finio ye ke jing suk hanga wang aga perthai binyo chin jar reto long slur ngangala dep job aga perthai ka eka bang kwa ngan krene fe ga ni par la da fidu ye ga jing suk ko jong play aga jing im jong fi la da ga jing suk kam dan haga yeng jong fi la da fidu no aga jing suk jong play fini inda ba ga jing kawan kan job fi da ga suk balai bau jisu shwabun krani ke jing ke badana ke perthai wang ngala krani ke ni ke api ba pinio ke jing suk hanga
nama ke jing sok ke beshisha ke dan hau Jesus Christ. But lada filamat ke jing sok ke jong play. Uji so ang ke jing sok nga ay mga ku mga percaya ka ay nga ay mga. Fi nda filamat ke jing sok ke jong play ke donot. But nda ba ke jing sok ke jong play ke sinsha ke jing im jong fi. Finyo i pinlong jai jai pintingan pindan ke jing sok apdeng jong ke jing Fi hang tapin su snotho bakadan kamadu kata-kata ke ni ke beningkong. Kata-kata ke jing sok ke jong play. Kaca bapai ke jing kaca ke bapai tang ke jing do jing kerman. Handai lada fidan ke jing sok apa jong pi. Kadai ke jing ai ke bakrau palat no play. Bagai ke jing sok ke dan tang hau Jesus Christ. Man ke kuat mana ke sengi bapin play ke donut. Mana try ngan pet sheme ngan pai sheme. Ngan priang mana mak ke jing sok ke jong play. Kan penlong ke jing mut jong pi kan rijajai ke jing mut beri ke donut jong pi ong pol. Ada yang kita tahu ngekeren lingkot ini kepada menganum yo Islam. Lada fiye kenu jing ken mau banwal ike jing sok ke jong play. Wali yo jing sok ke spa, wali yo jing sok ke jing nang jing stan. Wali yo jing sok ke niam, wali yo jing sok ke brio. Ke jing sok ke beshisha kamda na gitiar gitar ke yeng kesam. Ke jing sok ke beshisha ke dan hau Jesus Christ. Fi mat kita ke jing sok ke bekinja play. Katakan wan ra ifi shaga jing job. Kan pela ifi bepin job yake jing kawai den kawai. Namara pidan ke jing sok kadai ka atiar ke baklan yake jing im job. Sengap kan pen ifi yake ni kapar. Lada fi yake ndo jing kawai ke bangayo i na ketien ke jong play kadai. Ngan puli yake ni kapar. Naga shiti shige Filipi. Kalau nang besau, kini kita ketien kaba koridor hadu kata-kata. Kaba nganget bawa sopal de brio ye kenu jing tama ke jingem. Ada nu brio snotho ye kini ketien kaba tho. But ai kini kani rap ipi menda kesni. Uang kumni ke siti si ke Filipino nang besau. Naga dekhat kaba tangan puli naga dekhat kaba Henrio. Uang ini ketien. Wat kuslai ya ke ru. Henry haki baro. Daga jing duai baga jing kerpat lembat ke jing aingo. Topin pentip ye ke jing pan jong pi show play. Tiga kata ke jing sok u play kaba palat ye ke jing champang baro. Kan ri jai ken ye ke donut jong pi bari ke jing mut jong pi. How Chris Jesus. Fi ngan si ai ka ke ketien na gani ka pa. Da fi dan jing La da fi dai ki balanget pila Daniel Jesus Christ. La da ka jing ka wana ka jing im jong fi. Ka ba ar ka point jong aga bang kwa ngan ong na gani ka khot ka dai. Kadan ka bor ha ka jing duai. Uang wat ku slai ke run rai shi duai. Shupan, shuduai, shupentip, shuplay. Nai khuslai. Fi balay nai khuslai. Nama pidan you play, upapila banit ho. Ka jing duai, kadai ka way nagi atiar ki baklantam. Haba bi kan do jing Udewe ruang haba ka shepti nga wat yame. Haba ka pang try nga wat yame. Habang ada lagi jaga kari ke beringkiang ke bom dan try ngan what you medang step. Tapi ni ila na pi what you play dengan bor bara dengan donut bara ke jing kanamla ban shongsa aga jing jofi. Ke jing duai kadai ke bor ujisu ula ban job ke jing bara dai ke jing duai. But ke jing duai kadai ke wai na ki atiar ke baklan palat. Ngajus ngasan ai ke brio ke bam tip kumno ban duai. Lada pimpat itu yo Jesus Christ. Lada pimpat dan ke jing idai baru play. Kadan ke jing ke bakrau. Andai lada pila tip yo Jesus Christ. Pila amat ke jing it ke jong play ke dot note. Ula penlang ipi ki khon ki jong play. Kum ki khon lada pi dana play ke jing Wat let shep tiang man let show play ke jing duai. Nama ke jing duai kadai ke jaka
kaba ai por fi ba pin job ye ki jing e baro de ke jing duai ba pio ja thai de ke jing duai ba pio ban bread ye ki jing khuslai baro de ke jing duai ba pio ye ka ban snau tho ye ke sur ke jong play ayu pin le na ka ta ni ki jing e ban ga kwa man da ke sngi bangan ong fi na ka ni ke jaka la fi ke ndu ye ki jing e ki bobon ka ban kong dan ke jing suk jong play kaba ar nga kwa findan ka jing im jong ka jing duai ka solve but igi problem ka jing duai ka dei ka way na ki jing ai gi bo play ula ai ha gi banget haba ki kendo igi jing e gi jing im kila ban duai show play ha gi por baro bat nga kwa ngan ong fi gi ni go por snap ha fi inda pi kendo jing e ha gi jing im ka way ka banga le singam yo shibun mangan kren gi nen rai tang khandian fi inda fi kendo jing e piap an tip ye gane gaktin ka bas ngau si galang bagi brio kim tip ye ga bible kim da tip e kum no bleu ong gaktin ge jaw nama kidan gi nong rem na bible gi bahikai shiboningi lesingan shipni fi ga way ga lanti abang ye kendo jing e ba khia palat ngatip gaktin ge jong play Bau play udah bakit igi jingkit jangan lagi sengi tengah lem no ngabret no itu jingkit o play. Dan yang kedua jing agak liang gayo agak kat ngatip bau play kular igi ban kerku yang ngan gaktin igi jang play. Malam agak let show play ngatwai ngong try kat kum gaktin igi jam ngapan. Kam tam lele na via kedua igi jaka agak bapim tip cukup no ban rai. Na pipai ke jaka ke baga yeng jong pi kala dan na pleng ke tension ke bakrau. Teng pishim ke rai ke babakla na mapim tip ke nongrem. Dan ke brio ke duai show play pleng je ke jinge. Hare ke la duai klumar na mar bakim tip ke ktien ke jong play. Shangan ong fe ke ne ke por. U play unum jubab ke jing duai jong aba jong pi. Na mar bangi ke ndu jinge. Ujubab igi jing duai jingi habangi kendo jinge day kat kum kan nongrim jong ktien ke jong play badai nak taka daw nga sa yo igi briu gidan gibadan interest ban ngap ktien ke jong play kidan pat ki bamdan interest ki bakwa bo play jubab bakwa bo play pen kia ki bakwa bo play ke khun regim tre pada ban pulila ne ban ngap la ne ban hikai yala di ktien ke jong trai nga ai ni ktien ke jong play nang ne men ta ke singa kwa nga ni rap ipi la pim tre ban ngap igani la pim tre man play jingmat hagan uru ko mo play jubab na maga bible ka ong tao ba pai na la ka jong score na ga ba ngap ig ktien ke jong play wat ke jing duai jong u kalang ka jing easily khmat jong play ka ong kum ta na ke kitab probab nga na pule fi ni ke kitab namar nga kwa ba pin de singa tu shwa bangan pin kut ye ni ke ktien ke jong play ngap nga na pule ni ke par ka kitab probab na ga ba arfu pra ka de khat ka ba khindai ka ong ni ke ktien u ba pai no ela ka shkor na ga ba yo snoi ga hukum wat ka jing duai jong u kalang ka jing easily pai na ka hukum gomot kumno ngem tres ngap ka ktien u play ye ka jing duai jing u play myos ngau puli Elijah about driving penihara ke ding na penang wang trying at why gini kat kum ke ktien ke jam puli ke am apostle pinlap apeng ke jing yung try kat kum ke ktien ke jam balai namar de kat kum ke ktien ke jam play bo play jubab nak ta daw mano ba me kendu jing but lada pia kendu jing men da gisngi ngala pen ifi kat tu ki nong rem ile ban yai ngap ini ke jing kai but ngan duai fi me da gisngi pin pai show try but pin nang ban pen tre ka me ni nong rem khmat jong play pin you play uni arab ifi tong ini tuai ko pa ngini ke pol ngat tuai nam ta ngini ke briu ke be yo sngo ini ke jinkran ai ko try ba men kta ga do no junkie begin pai shme ai ko try ngan yo I ba gandan ke ke be kraw ke jing im junkie but ai ko pa gin mat ke jing pnem ke jame be ke jing it ke jame but try a play lada kila shame ke jing pnem kin pai shme
Bara bagi kendo igi jing kendo ki bubuan ke jing em go try. Ha bagi duai shame de jing dan ringkat ke jame. Ai ke jing sup ki ai go paga igi be crow. Ktien ke jame ga lang nong remiki. Bara playing at a duai bana du men de sngi. Kanan ke jing em ka ba thmai ke jing de bat me. But pelang ki bagi nom shakting bagi kendo jing ha. Namar baro ngi kendo jing ha. Hare try upalait yengi na kita baro. Dwai men lek kamba men de si men pen kia men juba men pelai. Ngini o i go puram go chame go ching em joki. Ha ke kerteng go dong chi sungi dwai. Amen bat. Amen. To bleun ker khui fi leng ba ne go ching hikai. Net ke lang go ching men toy go krau. Ye go ching em joki. Ko bless you.